Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kipat ba nong song katahan mau kibalalik wa dia kilai ngut Rawon kibalaja rangai na Sdad Dylla hakasngi Uwei ka khat praterik ujulio kilalap ya kamet jong ba shilling best langrin Uwei na pedeng ki arngut Rawon kibalaja rangai na kacaka khwai hawa Sdad Dylla na du ka step jong khat nyu terik hadien balawan poi ku Umsaw ya kamet jong te orang ba lalap hakwe kacaka kabalatip kum ka khli Uwei shram khampaji na kacaka khwai kabakidan kat bai ki arngut ki pat amsim patlap dien satya bat kecing yawan kadang peteng haduk mentah